kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden Rangba Keseng FKJ GP uba Dondi Cliff Kongsit habaya keren bat kilat patang kubor mentak kesengi ke Shipotrik uyayong arjar arpulai ulaong baka daw banakal yang jong Keseng ke kwa ban penkil ya ke kam jong kai perthai hapo ke jela hadin ke jingwat benya halor ke jingdo kamdo jam ki khna samla bat dei tang ke kam jong kai perthai ke bala ban ai kam ai jam ni ki khon samla jong ke jela kumta ban tuat jingmut badru ban wat ikilat kilenti nakaliang jong Keseng kala lech ke jela Sikkim ka badai ka weni ki jela hapo ka than shatailam mingi ka bakeu bha hakakam jong kai perthai Shishu nakaliang jong Keseng kala penparu hadin ke jingye kendo ya ka Tourist Agency Association of Sikkim tas kabadai ka weni ki seng ka bapet ki kam jong kai perthai hapo ka jela Sikkim ha kabaliya keren bat pleu jingmut halor kumno ban play ki lat kilenti ban kinteu ya ka kam jong kai perthai Presiden ula ongru ba ka jinglet jong Keseng ka jela Sikkim kalong halor ka nongrim ban keli kumno lada ka jing pentrai kam nya ka ILP ka kta ni em nya ka kam jong kai perthai ubala batai bakat kum gi jingtip balayo na ka tanat jong kai perthai jong ka jela Sikkim kabala kam baka jing pentrai kam nya ka ILP kanam kta ya ka kam jong kai perthai lada itho kerpang yi ki nongwan jong kai shapo ka jela ula ongru ban kaliang jong Keseng kala dap ban yikendo yi ki breu ki badan kti ha ka ban penlet penwan yi ki kam jong kai perthai bad halor kani kan sadon biang ka jingelang ha ka khan nyo trik uyayong arajar arpulai ka ban kintu yi ka sarkar ka ei baka dai ban le lada ka kwa ban kinteu yi ka kam jong kai perthai hapo ka jela Meghalaya la benrap uba Dondi kasim ya ka benta ban kren sepang ke issues habade bakaliang jong ka ni ka kam jong kai perthai hani ka jala ka jongi kai ka bapelong ni ku Keseng bangin simin sinja man kren sepang ban kentiu yak ni kam jong kai perthai ha ka ni ka ri bi jongi kari hadin ba ni nakaliang jong Keseng ni lawat benya hadin mengisim ya ka issues ya unemployment problem ko baki kun samla ka jongi ki kendo ti ni i ba kadi kani ko ga benta ya ka bangin tep kum ka industrial kum ka tourism industries kadi ka way nak sector ni ka benta ka balapan ai maximum ailat ai kam ai jam ya ki bi para ya ki kun samla ka jongi ti den ta kata ya ka ba pelong ini kum ka Keseng FKGP bangin len ban kmi hi daladi ban officially visit nakaliang jong Keseng syakawe ke jala kabejan awat ni tak jala Sikkim ya ka ba borok mitip ba di kawe nak jala jong ni ka tham than lam mi ki jongi ka ba kiyo ba hakaliang jong ka tourism te ngasutonan ka ba hadin bangi nakaliang Keseng lalet ban kmi nya kendo ya kita ki Tourist Agency Association of Sikkim ka ba in short form ki itip ung katas kalau ke ke basno tenan ba kadon kata jing yang sobaha nak itu association ban yo shibun banyak kriu jumod banyak kali syapang kumno kilat kelenti ban kentiu ya ka tourism ba kawai ru kolong ba nakalian jong Keseng ha bangilet banyak keren banyak kendo ya ki association ila yo ru ko kala banyak kendo ya ki official jong tourism department but lingba ke jongki kilap ni ngi shibun kita ki clip presentation ke ika concepts ka baki ki ya kong ka stil de khendian kumna kaleng Keseng ba tanggawe ni so comment ka longba ho abang ye kran nam tabakan wan ka development nginum la pat banyak pen bat kata ka identity jongi kum ka jabin rio namar ba ye kran baki ba ka jingle jongi shathi ka longba kumno da pen rekam ka LP ka kata ni mek tourism namar bro kata ngitrang ban yang no ban kentiu ya tourism hani ko pasti ke jongi kum si benta ban wanra ban ai ban plila ai kam ajam khun samla ka jongi ru ban kumju ru ban kentiu ya ka yok kot jong ka jala henry ka pasmotonan kalong ba kiru idan geju ka jing smu ba kidan geju ka jongi ini ba rekam makana ka ILP kanam kata dalle ru ya ka tourism lada ka stil ne ka jala Meghalaya ka jongi ka itu kerpang no ya kita terus ke bon sejala data inorem ya kaba kapelong ini masnuan hari ini keniat sing belada ilayo banyak pelijungut pat bagi we ki pardok persna majungi ki badan hakiwi ki benta hakikam jokha kam jong kai perthai bade kita ki
tourist operator nang ta ki bade ki tourist guide association nang ta ki tourist association ki penyai ki kali te ngayo ki jumu chi bon ki ten rei ka ni ka dika sin ka manin kong ni ka seng bat ka doi ka subject ka ba ba ya ka ba mun ta sni ru ni na pala ban pen pau shi ya ka ka rai bagi la lang bagi kenun bagi le kenu government bagi ai ta suggestion ka jongi ring sadon bang ji kendo ha ka si bondi wan ka ban ha ka aku terek dam kala kanyo terek dia tu sni ru matrai bin sayo ka jing ki jingkran na ki asosiasi bopero ya ka ka ba sarkar ka haban le nang le shakman la kwa shisha ban kendio ya ka tourism hakanika jala ka jongi bat ka we hiru kolong ba ni nang le sengi kwa ban ong ba la da ka sarkar jala ne ya sarkar kemeru kenyo nai ri tengen hakata ka ba ong ba da penrekam ka LP kan kata actores ni ngila sutu ngila shit ngila sutu ban ngila sutu ha ba da penrekam ya ka LP dalali ru kan kata actores industries hani ke jala ke jongi ne kan kanum kata ta kam jungo kai partai ne ke jala ke jongi lada ka sarkar ka itu kerpang do yang itoris ki buan sini ke jala ke jongi belingi kira kata baka government ke benchna ke policy be itu kerpang ki nomor value ban atrak itoris ke bandon kata safety and security dan itu kerpang ki komun ni na kalian ka seng kum gajat ndiru habagi wan itoris ni ngin burom ki kum kita itoris ban ada dan menu ki Rishum kabu, kemun ngilapan, telakam, ni ngilapan, pinch tomiki, kat kum kujong, kat kum kabor jong kaan. Jadi kum kalau menta, kajing manrung, kum kitores ne, kum nok tribelani, kum tar, kalau lemu, tak ada bagi dan makna taki. Rishum kabu, kabak kitores, kabak kilet, kajing pentik, kajing yok jintip kujongi, kedong ini kisni, beladam, hakin ki spot high seorang setai. Kadang kata kajing sim kabu jong tik nak lokal untuk bagi show itu kitores. Dan ray kum kini kijai si style re babam tan ka an mate rakam te kabut nam lo dia boropan mo ya kitores ki bele kadang kata kajing on secure ya kitores ki buan amne tam sara ni bele spoi ki jakam shadoki ne spo juwa ne kontak tar te ka benkong ka mat ka ba ni na ka seng ni so ba ka sarkar ka di benchna no ya ki ka di benchna ni policy ben itu ka pang kitores ba sa ka we hiru ba ka sarkar hiru ka di ben sung thu sai baka di ban kerensai ke central government ba dapat rekam ya LP dalali ru kanam kata ya kata ka kam cuma kai partai hari ke jala jongi itu kerpang ngalong ban regulate no ya kitores buat sini ka state ke jongi ba de ban regulate tu ya kita beri buat spoka state ke jongi kemudian kan dika interstate migrant work bank act mo ngol kumalong tu kan di bentar ada itu kerpang kitores ba kumdu bakin ban apply itu ban apply ke government kali ban som bagi expert nengi ngilang an suggestion ke kata ke easy way bagi tu kita res ke benawan seni kila ban apply ke ban besuk eki maka namdai kata ke ban long ke jing e pa eki kan pi ke ban kong ka long ba lara ni kwa ban kinti ka kam jumo ka partai ka tourism industries haka jala ka jongi ko we ke bokong san e ka long ba ni habdan kita ki specific subject kumnu ban promote ka kawai kalau ba kibri bila panwan sigi jala jongi either bagade ke ecotourism mut ha jing khoi jing soba jongka sinong ka tha ne jongka sorsolong jongi te haba pengkhu haba ngi expect bagan dong kata ke bahkan attract ya ke ecotourism pok jala jongi you don't come here ke jing simbeta jongpai ba but people participation is required nama taka saka mawai ka namla bonora ya taka ecotourism ya taka sinong ka bkhoi ka basuba te saka ba a ngidong kampan lada ki turis ki wan shagani ke jala ka jongi kalong makin pet ya taka jing itna joko mai mari ka jongi ka bangidon ka bawble ulakar khu te kata te habaki wan man pet ya ka mai mari ka jongi pan ngidong kam se ki kita kam transportation dah bagi ayo kita transportation dah kam sekali so kam jakasa jadi kita kata ni nak kalian kaseng mentang sekali khot ya boro ya kini ki pordo personal ke jongi ki bedan hai ni ki hukun hon ba phero lalu apa transportation
lalu homestay nang ta bat akhir keju apor ya panai wen pai ba pan nam ta ki ecotourism ne ban atrak it ki bri ban sini ke jalan ka jongi ba ke jalan ka khu dei ta ban lum lang khndia de ko mo ong pi ke de ching sedang ni jong ka sang ba de ke bang ikram ta atanta ya kini ke ba mo bla slam ini mla ban sim ke ikarai mardon ni ka por ngai ngin sei kendu biang pan ha ka khanyo to thì hata kasni yang saya shong yang saya shna kita ki roadmap bagi blueprint ya ka ba in submit sa sarkar mut ko government ka de introduce ba lingma ki stakeholder mo komod lingba ki tourist promoters agency nang ta ki tourist association nang ta na ki tourist information center ya ka ba on itu ekiten simple thing ba la mandi ka ini just slip mo lingba ki tourist operator weekend begini ki tourist simple as that kanang bali yo nganong ipi kanum nan gejing do nong kre kre gejing yo nong penban nomor ba ki wan sini kum ki tourist ki yo ki don kata safety and security but when it will be kan de ka wei ka benda ka ba ka government kan yo ya ta ka accurate data mo ya ke input kan nu ki tourist ki wan hak sisni hakan ki jalan ka jongi batch ki destination mo kaya ba kum ta kan yo ga jing khen ka pa hasis nam ka no kita tourist buan sian ke jalan ka jongi ya ke ka ba ka jing sem ga jongi ngilap se spot sikim kalong ba ki reguli tourist lingba ka tourist department hiru ba lingba itu ki association di kisayo eta ka data ske input maka no ki tourist ki wan de ta kada ka ba ngi ba ha sikim hilak balik te balik ni hilak balik ba kita bun ke ka ba ki sikim hile ngi pat kwa panong man kran nun ta ka si hang ni de nrei pat ya da hab an shong bangin hab le ko homework ba kalau feasible na me kai ka ba ki le apa sikim kalau feasible na balik hali poka hali ka rilu khasi jadi ka jongi ka IP ni ka jala ka jongi de na ka daw ba kan kata ya kata kam jong ka prothei ne ka ba kan kata ya ta tourism industries ba ki tourist kin salong allergy no kinum tre banwan sini ke jalan ka jongi hinrai ni stan de hani ka no way ka ba la da ki tourist la da kum kalau mata don way armot kita ki bad elements mo ono aktin no way ki penjobo mo ki show kita ki tourist borok kali kita ka social media mata letik kejur ba ling ba social media ban spread di news ka ba sipang ka pasniu ha den lepa la da pedrekam ya dapat rekam ya kan ni kabang yang omangi ban itu ya kita res mut kani kanum kata na kanum manra ka jimbut kabut nam sniu ya ke jala ka jingi ke de ta kada komut ka LP ru la ngin payo ka LP ta kada ni kwa modal baka soka kan itu no kapang kita res le lembak ka LP te kadi ko wi ka mechanism ka ba la penpam tu bagi beri buat sini kejalan ke jongi kiman kum ki nom trai kam sarkar ne ki nom bela ne kum ki tourist de itai kabang ni om bala pentri kam ka LP kanam dan jingta kam cuma kai pertai